igaway ka order ro bagalami na ka Ministry of Education nakabede bakila yathong ya kaneka inquiry committee ya kabade ba lathong na two member inquiry committee tenakeleng jongi ni suka banai jing pensai banadu kasing ga bading kong hi kamen ga demand ga jongi ga deban remove your vice chancellor mata aduk kan kasing ga baspo ga singir ngi hemsham la yu kata ka jingdawa ga jongi ka balapen urlong da ka sarkar pedeng Henry nakaleng jongi ka banchu pensai ba ngin yai beteng ya kan ga jing shathan ga jongi tat onda ngi hi ya ka removal ka jong u ne UVC na kan ga university ga jongi ka jirukum kendri ayu ka shong ka jing start jong ka sarkar kan bu ya ka kendri ayu lang ba kata ka internal way la ba u resign dala de leng ba kin shimo kan ba kin suspend na kin pha yu she leave kata ngi tem kan shong bit tang ha ka sarkar hi kun ba kan shim rai na keleng jongi tingi ka ban ai kro ka basai awat la ki members jongi ki pang ki shitom ru na keleng jongi ki badang sa hane inai biteng ya kan indefinite hunger strike kat ba ngim pat yu shisha ya UVC ba ula cha remove na kan university jongi inai biteng ya kan jing shat yang dia empat ini inquiry committee. Ihonnya mikir membawa ibarat committee. Yakini ka inquiry committee kumba la ngilai kan ka order bala thung da ka government of India hi nakeleng ka join kumba ngan chupin shahi kumba la juyai ong baka sarkar ka kamsham la shim ka no ka decision ka be in favor jongi kumba chupin ong ka jingpan jongi ka dei un remove ya OVC tekat aduk kan ka pol komentar ka sarkar ka kamsham la le kata te kan ka inquiry ka baka sarkar ka le ai bakat le da ka mana dehi nakeleng jongi ngin chupin shai mangin nom ya ngimnom ya shong thaj ngimnom ya back down ya kan ka hunger strike kat bangim pedio ihi ya UVC ba un remove yakini ki independent inquiry kat ka baka sarkar ka thung ai kat manla ida kamana de nakaleng jongi kat ba kim per remove ya UVC hi na kan ka university jongi nginang ya bitang ya kan ka indefinite hunger strike He don't know expect ba let's say way na po state na gale on na po committee. Kajing sha ko manchpun ong ma hoy ki ke two member inquiry lengi ngi page baro artli members hi kim dei na ka state ka jongi hajing shisha ko manshu ong ba kum ba ngi la yu i ba kan university ka don ha ka jalla ka jongi ka expectation jongi ta hoy ka don hi ba at least u bru u bade na jalla jongi khnang ba unyo bondo inyo benta ka na committee khnang ba u khamte ba u bru ban ka na ka jalla u bala shong bala sa u bala i ka na jing roi jing par jong university ma u hi untep khamshai tang ba kalung shisha ka ba pensing si yengi ro kim ki khna jong ka na ka university ki ban ka na ka jalla ba umdan tang we do kharu badi member jong ka na ka committee u bade na ka na ka jalla jongi penban ki don man ki bru ki bade ki bar jalla banshu ong no ki de ki members ki ba kim dasun kata ka jing sham phang ane ka no ka experience ka be de bat ka ka relation bat ka university ka jongi ta ka badi ba kata ka mentang indon shisha kata ka jing singu si hi ba at least kum ba ki de bantung we na ki member ade bande hi ru ki bru ki badi na jalla jongi hi tama ko manchu penshahi wala ka taru na keleng jongi ka karo ka basai ngi ngim dan kata ka ege ka jing thot hanlor ka no ka benta ngi ne beteng be ka na independent hunger strike number bangim pat yo kata ka jing dawa ka jongi ka papura ba kata ka de man remove ya UVC te banshu ong ba ya kan ka committee kumba ka sarkar pedang ka sarkar India hi ka labu ya kan committee na keleng ka jongi ngin ong ba ngin yai beteng ya kan ka hunger strike kat ba kamper remove kat ba kimper remove ya UVC te ada kan committee ka one road ada ka ai kata ada ka committee ka pediang ya ka recommendations ada committee ka shim ya kan ka jing dawa ka jongi te na keleng jongi ngi pediang sum bahai ki tamara da ki kim sham la pediang ya kan ka jing dawa ka jongi te kamut ya keleng jongi ngi nai beteng shu ya kan ka hunger strike